Ka jingpule na ka kitab u Esekiel nongïathuhlypa ka lynnong kaba 18, ka dkhot 1 haduh 10, 13, bad 30 haduh 32. U Trai u la kren ha nga u la ong, ka power jingong aïu kaba kum kane ha ki briew ha ri Israel ki ïai ïalam. Ki kmie ki kpa ki la bam ki sohkhrip jew, bad sa shyrkhei ki bniat ki khun. Kumba da shisha nga long U Blei ba im, u ong U Trai, phin ym ïalap shuh ïa kane ka power ha Israel. Ka jingim la ki jong ki kmie ki kpa ne ki khun ka dei ka jong nga. U briew uba leh pap uta un ïap. Tharai lada don u briew uba bha da shisha, uba hok, bad u bym ju thok, um ju mane ïa ki blei thaw jong ki Israel, ne um ju bam ïa ki jingkñia ba tyrwa ha ki blei thaw, um ju pynshoi pynshad ïa ka tnga jong uwei pat u briew, ne um ju ïapoi bad ka kynthei haba ka poi bnai. Um ju thok ne lute ïano ïano, u pynphai ïa ka bynda ha u nongairang, u bsa ïa uba thngan, bad u ai jaiñ ïa uba lyngkhuid. Um ju ai ram ban ïoh jingmyntoi. Um treh ban leh dakaid bad u rai hok ha kano kano ka mamla. U kohnguh ïa ki hukum jong nga, bad u rakhe bniah ïa ki aiñ jong nga. Uta u dei uba hok, bad un im, u ong U Trai Kynrad. Hynrei tharai u don u khun uba tuh bad uba pynïap briew, uba leh ïa kiei kiei, u ai ram ban ïoh jingmyntoi. Hato un im? Da lei lei un ym im. U la leh kat kine kiei kiei kiba pynjah burom, bad u dei ban ïap na ka bynta jong ki. Un sa tei pap ha lade ba u ïap. Te nga U Trai Kynrad nga ïathuh ïa phi mynta, ko Israel, ba ngan sa tian bishar ïa uwei pa uwei na phi katkum ka jingleh jong phi. Phai na ka pap, kylla kaba mut, ïoh ka pap kan ïalam ïa phi sha ka jingjot. To ïehnoh ïa ka jingsniew ba phi la leh, bad to pynthymmai ïa la ki jingmut bad ki dohnud. Te balei sha ma phi ki Israel phi kwah ban ïap? Ngam kwah ban ïap mano mano, u ong U Trai Kynrad. To kynnoh ban leh pap bad to im. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 51 ka dkhot 12 haduh 15 bad 18 haduh 19. To thaw ha nga ka dohnud kaba khuid, A Blei, bad to buh ha nga ka mynsiem kaba thymmai bad kaba ïaineh. Wad beh ïa nga na khmat jong me, wad weng noh na nga ïa ka mynsiem ka jingkhuid jong me. To ai biang ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba jynsur. Te ngan hikai ïa ki riew bymman shaphang ki lynti jong me, bad ki nongpap kin sa wan phai sha me. Da ba mem mon ïa ka jingkñia, bad lada nga tyrwa ka jingkñia thang ruh, men ym pdiang satia. Ka jingkñia jong nga kan long ka mynsiem kaba sngewsih, ïa ka dohnud kaba sngewsih bad ba sngewrit, A Blei, men ym kyntait. Ka Gospel katkum u Matthew bakhuid ka lynnong kaba 19, ka dkhot 13 haduh 15. Don ki briew kiba la wan ïalam ki khynnah rit sha u Jisu ba un buh ïa la ki kti halor jong ki bad un duwai, hynrei ki synran ki la mai ïa ki. U Jisu u la ong, shah ba ki khynnah rit kin wan sha nga. Wat khang ïa ki namar ka hima bneng ka dei ïa kum kine. U la buh ïa la ka kti halor jong ki bad u la leit noh. Ka Gospel jong U Trai.